Bakhuid tangi duai na benda itan karmuti beni jingwai jingkia duai na benda singika John Freddy Marve duai na benda Biolinda Solampia wakikun dikti kamdan na benda Pranbas Karbani bada shiposnium jangka jingkala jungi duai na benda Ainaris Wanyang bada memory kadesa dan kasuka sain. Sunu Ba-lai spa like fundai. Ba-lai spa like fundai. Songu yau jisu akan ika step naga binta ka jinga ika jing tur khubaro tongi nang bu ya ka jing dumu jongi lempa ka jinga side lamp John D Brito Ba-lai yap mater India Tamil Nadu ai ba ka jinga side lamp jongi kanang yarap ingi vai pai vairu balong di ba yang scam naga binta ka jingait inang yai beteng naga binta ki exam jongi kinabaro ki badang yalai ki exam prepare ba ka jingi du jisu na suthid hapo jongi pakilong kiba start ben kin mau iki ke baro ni duaina benda ki bapang ki bashitam ni duaina benda ki barake ga sngi ni duaina benda baro ki jingang lord chimeshime ha kerteng upa baru kon baru men sim Bakhuid ka jinga e jango trai jangi u Jesus Christ bat ka jingi jango Ba-lai lem bat ka jinga sulak jango men sim Bakhuid kindon reng kha bat pi baro ko himen ko para tonginang sangesh por ban kuslai hala ka donor komensiam halar ki pop baro ki bangile ka gospel menda ka asngi ka wanra hangi ya ka jinglong jongi nong Nazareth pakindait ya unom penim bonsin unom penim wan sha ka jingim jongi habun gidukam bese aka jimpang jingshitam jongi lembaki bayid batoin jongi lembaga jingai lat yangi ban shakri ya uble kamba ban kindi buram yaki batalod bor and rebon sin ni kintai namar ni don ka jingkwan ya lade ka jing soram jingin jim bishni jim bitar jing tarais niu ka prolong yangi ban kintai ya jisu ha ka jingim jongi ya ka lat kalindi ban shakri ya jisu ha ka jingim jongi tonginang sangesh por ban kuslai halaka donur kamensiam pan map na jisu na kabinda ki por baro pangila kindahit ya jisu Jisu be eat map yangi born sin ngila len yame ngila kentait yame lembaka pop jongi lembaka jinglong jongi
side kudi yang ina baharo kini kijing long kibasniu nga pla How how lay play burden burden par bar baro pada happy ko himen ko para bangala le pop shibun e dagi jim parkhat dagi tin dagi kam dagi jingle klet daga jingle pala janga daga jingle pala janga daga jingle pala bakrao e janga namar kata na karpadi ka Maria Bakhuid kabaya isa ka teizoti ya ki angel ba kiri khui badia pi ko himen ko para benduwai na kabinta janga how try ublay jangi ublay badon bor baro ni sene yangi wadandala mapi ki pop jangi unilam yangi shaga jingim bam jekut Amen. Striken rod go blay, striken rod go blay ngin ya duwai ibu ek jing tumu jangi bara lembaga jing ya silem jangu John D Brito balayap mater nagabindaga jingit haga rila jang koblay me ubela pendat yaga donu jangu John D Brito Bakhuid daga jingit kabanang yai san nagabinda jome ba nagabinda ki pai jome kramban penpriang yaka kubor ka jimpenim haga rijangi to ai ngi karpadiame ba endala pen klein yangi daka sakhi bad ka jingya sidelem jangu ngilla ben eat yaka kubor babha but ban penpriang yaka daga jingslur haki briu baro dau trai jangi Jesus Christ kun jame uba im bat sen sha renkat bad me haga jingalang kawai jung men sim Bakhuid ublay junom la junom Amen. Kecimpulin na kitab ar jong Samuel dinangat pusau dikhat ar kendai kenyau ha kito kisngi usib nabed ulaong ha ujab bat kiramba perton kibadon hau kile chaki jaj Israel baro nadu dan hadu Bersheba batonyau yau paj benreu baro bangan duptip yakajeng bon jong kibreu teu joab ulaai yakajeng khainlang jong nyau yak kibreu haus im ha Israel adon pra spa hajar kiramba ya le kibayang wadlam bat kiramba kajuda kiladon san spa hajar Henry David ulababe hadin baula panyau yaki breu te udabit ulaong hautrai ngala le pop shikadei bangala le yakane Henry menta atrai ngakarpat yame the weng no yakajing baman usakri jongme namar la lebit shibun e bat haba udabit ulaki minstep kaktin jong trai kalawan ha ugat noi thulupa ukunak jong udabit ka ong kilet bat ong ha udabit utrai ong kumne Lait-ïa ki e ngatarwa hapi jit kawai na ki bat nganle yakata hapi kumta ugat ulawan chaw dabit bat ulaong bat ulayathu hau bat ulaong hau
La bakawan lai snem kanem sneu hapi hakari jongpi. Ne bapin pet yap lai benai hakmat kinong shun jongpi katba kibe thong yapi. Ne banwan lai sngi kaklam hagiri jongpi. Berkat menta. Batorai ke ka jubab bangan lek ra syauta ubala pa yanga. Taïew David ula ong haugat. Ngalahap haka jingkordet kabakraw. Ingin mathap haka kti jong utrai. Namar ka jingsne jong u ka long kabakraw. Henry ai bangan om hap haka kti uprew. Kumta utrai ula pa ya ka klam ha Israel nadu menstap hadu kapor palabu. Tela yap nyau pau hajar ngut kipajba nadu dan hadu Beersheba. Te haba u angel ula kener yala kakti syapang Jerusalem ban penjot ya ka utrai ula paina ya kata ka jingsneu bat ula ong hau angel ubawan ra jingjot na pedang kibriu. Labiang katu pensange endo ya kakti jongpi. Bat utau angel uladon hajan ka kentem jong u ara yuna unong jebus. Taïew David ula keren hau terai haba ula yoi yau angel uba sempat ya kibriu. Uong hakmat ngalale pop bat ngalale baman sisa. Henry kine kilang brod kila le ayu. Ai kakti jong me nga kerpat kan ong persya yanga bat persya ya kayeng pa jonga. Kane kakti jong play. Sampai keluar nomor news pak kata. News pak kata. Smoke when who drive a dushak man. So go blue balayo ma no gapok jogu. So tao blue bayo ma magapok. So bayo ma timbala. Suku tahu beliau kayunya ubaho Bandar jingga sapinala kadolu Self menu driver to shakmen Suku beliau balayo ma Bogapo Kad balaset ya laga pongarin sobring swai Sengas ngigahun galen ya laus niubo Bas ngibet mikat leijong mekaban kiayanga Jaga bojonga umbatan Self-man who drive a dushak man Sugu bril balayo ma bloga pop jomu Henry mentanga playa laga pop autrai Deme ababno kajing tingit pop jonga Men lekum juyu bai joka pol jing shipa
naman kaktin kabami nakasenturublay. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Utrayundon rengkad bat pim. Ringka batpiro. Kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumu Markus. Buram, mikatray. U Jesu la leitpai shalagashnong. Bat gesenran jangu kila bodiyavu. Hagas ngi sabat ulas tang ban hikai haga synagogue. Bat bun gibriu ke yosngo yavu kilas ngo perla ki ong. Nangno ulayo ya kane barro. Ka jing start ayu kat kane ya kabala ai hawu kie kine ki kamba balale dakik ti jongu. Kato ne umde misteri ding. Ukun ka Maria uba shipara badu Jacob u Joseph u Judas badu Simon. Kato ki para kinde jongu kim shong hangne badni. Bad kumda kila tutno yavu. Teu Jisula ong haki unong ya tulupa uyo buram kerleng saudom laitang hasnong lajong. Bacha hapadeng laki kur ki jai badhala ying lasem. Shimla ban le kamperla eye hangda laitang ba ulabu yalakakti haki katto katnengud bapang bat ulapen goid yaki. Ulas ngolingo shibun na marga jimbam ngeit jonki. Nangda ulaleit kerleng saudong kinongrit ban hikai yaki beriu. Ka gospel John utrai Katinga roya meko Chris. ko himen ko para bait hautrai Jesus Christ. Hamalla ki mallaki jingpuson hakaktinu ble ngila ben yo I utrai kot I ngi ben pediang purayav. Larangis nga bharu keni ki jingpule baro artili mindagasngi ngila ben yo I kadon ka jingkot ben shania tilli tilaniyav. Pada habangi puson halor kaneka jimpuli na ka kitab Samuel ngila yosngo yeki kam jongo David. U David ula bakala shirkei. Larangi peit haga jinglong brio jongi ngi ong sale ayu. Ula pakein yeki brio. Ula panyu yeki pai jongari jongu. Kramba undup laban penkrebha yagari jongu. Lese ben yo nakabenda ka roy ka par. Henry ki jingdumu jungo David lese kalaballam baba. Henry haba peit ubele yakata ka jingle jungu kalam ka bakala shirkei namar u David don kam satya ban ke ni gibriu ne new igibriu ne shim census jongi briu. Haba ula shim yakanega census shalin that John kanega jingdumu kalong bantip hadu katno ka klein ig rijongu hadu katno ka klein ig shipai jongu hadu katno ka rijongu ka klein persha yakinu ginongshur. But hadu kata ka por u David ula job bon gitma omde namar ka jingla jongu omde namar ka sab jongu Henry namar ka sap jongu bele ka bor jongu bele ka ba tre hapo jongu ka ba pilong ya u ban job halor baro ki jingale Henry minda part ulas tang ban perkat kumwei pat ulas tang ban klet ya ubele penya dia ki jingim jongu hadu kata ka por minda ulas tang ban pai shalo sha Lucky John, badulas tang ban puzon yalade, hadu katno ka klein mau, ne hadu katno ka klein, yaki shipai jomu. Kabamod, haga jakaba na iburom ya ubale, ulas tang banai burom ya kari, but ki shipai, ki bala yale ya katuma, bala wanra ya ka jingjob. Omde shu ubale la wanra jingjob. Henry ulas tang ban perkat,
ude mau ulong ga dao jong ga jing chop kane kalong ga jing long kaba rong haga jingim jongi ki briuru lese haka bastang i shania tili tilan ya ubale naga binda ke barang i kot kerpad ya utrai haga jingri janga jingim jongi ngi ong kalam ubale ngim don jingim shu henre habang istang ban job habastang ban ni yo jingkumen haga jingim jongi habastang ban yo ma de ga roy kapar haga jingim jongi ngistang ban no ndangas no biang yalade de na mar jonga ngala job ngila yo i ngila ban yo i kum kene ke jinglong habun gi brio ke kendai ya ka bor jongo bale haba ki stang ban rispa lezi ki long ki bas ngeverit mensiam ki kloi ban kershan adong shadong ya ka balang henre haba ki kloi ban long rispa ki stang ban long rispa ki stang ban ong mindate ngamla kane kalong ke jinglong kaba ubele ula yo i hau David badu belai ula ang pide ben siapin sitam. Minta piha ben yard lemba ke jinge sipor arpor. Pila ben rai. Hato ki kiwei pat ki riben ki wan ben yale persyaya pi ne ki pangai jompi kin sitam namar ke jimba kala jompi. Hangne u David ulang klidu jongeri. Bad namar ke jimba kala jongu klidu jongeri. Baro ki pai ki ba haben shashitam kaning ilaman pusondro halor ki inga sem jongi haba uklidu jongi inga sem ubastang ban len ya ubale ne kindait ya ubale bam tre ban shania ha ubale kawan hiaru ya ke jingshitam hakikun gikti jongi lese kalaban long kami kalaban long upa haba ki brai bakala halor kano ka kam jong ubale hangda kikon gi shashitong kumbang yos ngo hangne ha ke jimpule baro ki pai jong ri ki deben yai lemba ke jingshitam namar ka jimba kala jongu David bado David wang wadnam penshitam yaki ula ko aban kitno yaka pop baro halo jongu bado dang duwai ko trai wadnam penshitam yaki bri ula stamban ngule henry bonsin ka jimba kala jongi kalong ngimjus ngulem habang yoi hakama jongi don gi jingjenjar haki inga sem wadngi sauto shai kadar kade namar jonga ne namar ka jimba kala jonga kim patiaw eye ki ai beteng malle ki kamsniyo nangda ki penjenjar yaki inga sem kawe ngilaban yoi ya kum kene ke jinglong habun ki inga sem but kim treban kala ka bamud lese ubam treban kala ka bamud nagabinda bun snen lese ka kami ka yai beteng ban le ki kamsiniu lese ki inga sem bam tre ban tur shajan ka balang ne ka sakramen ne ka jingdowai kiba kala long kiba mutlo habang ishim kanu garai persya ya ubele kawanra pinban ya ke jingjot ke jing sosi habaro liang jong ke jingim jongi kabamod ngimde ben kentai ya ubele washi kerlip madru ha ke jingim jongi but ka gospel ka penshai shushu ya ke negabinda kibriyu anasrat ke kendai ya jisu wo David wala kendait iaka bor pinyal do blay haka jingem jangu nanda sawanra eka jingjot but ke jing sosi habaro ke ri haka ju ka dur habaki nong nasrat kilas tang ban artatin ya ke jinglong ublay bashisha jangu jisu kaktin ublay ka ang u jisu shimlala ban le eke kampala eye haka jingem jonki habang istang ban ni artatin haka jingay jongi neng istang ban sarong haka jinglong jongi habang istang ban kendait ekiwe haka jingem jongi ngipin ban kit ya ke jing kordet halo jongi tenteng don gi por ngistang ban bishari gi briyu gumne lesing istang ban bishari gi briyu une ubrium long utau ubrium long kata ka briyu kom long lesing e peit ya ke jingem baladet jongi ngi maila di ki briyu ban em ya ke jingem batimai ngi pinkut iki beriu haka taka jinglong kaba kilong menshua ngi mahela di ki beriu ban pediang ya ke jingshai haka jingem changki ngi mahela di ki beriu ban kala kaba mod war la dio jia ba ki kala kaba mod ngi peit ya ki kat kom ga jingim ba menshua jangki but kane kalong ga jinglong kabang yo I haka jingem changki nong Nazareth kinong Nazareth kilong ki belam mlin ya jisu nadu dangkena but kila yo ya jisu kumna uhe usan menda hadin baula he ulazan kila yosngo na keleng
ba udang le ki kambala dadangi Petru hakane gospel shua yakane gospel Jesus le bon ki kambala ula pen koit iaka ka kon roit jongo Jairus kabakala yap ula pen sange yake ler baadula le bon ki kambala Henry ki nong Nazareth kim treben pidiang ki nong Nazareth ki sakut hakata ke jimper kat bakim jongi bon sin don bon ki beriu ki ba sakut hake jimper kat bakim jongi kim treben kelak abamot ki perkat tang yala de shimet kum ki nong Nazareth ki la perkat tang yala de shimet ki perkat ye ki kam la jong ki perkat ye ki jingkwa la jong ki perkat ye ki burom la jong but kim treben ai burom ya jisu but ki ongum no ki kran ben ya jisu ki kran tan burom ya hatode ukun jong Maria hakatkum ke dustur jong ju kimju don mano ba pinitu ya ki kun katkum ki kami henre ki pinitu ya ki kun katkum upa henre hangne ki nong Nazareth kela poi shabakut ban kran brain hadu kata ya ujisu but ki ong ba ujisu don upa kane ka longer dur ba ki kran brain ya but kane ka de dur ba ki kwa ban kendai ya ujisu but bon sin ha ke jingem jongiru ni kran brain ki beriu ni le brain ki beriu ni pin mong ki beriu na lor ba ki long ki ba shamong lupa kane ka de ka jimbakala ka ba shirkei ka ba pelong yangi bandu ya ka jinga ka jingkar ko jong utrai ka jinget ka ba shisha ka pelong yangi ban shania telan ya ublai ka jinget ba shisha ka pelong yangi ban roy ha ka jinga ka jong ublai ka jinga kalaban kejit ya ka boru ublai kalam ka ne ka jinga ngimla satia ban yop pediang ya ka bor ba perla jong Jisu naga tagada ka tino bele ong Jisu mshim la ban le kamperla hanong Nazareth dese ha ka jingim jongir ko himang gompara Jisu koloi ban yarap yangi Jisu koloi ban kerku yangi henre ki attitude jangi ya ka jinglong jangi kang lahad yangi ban yop pediang ya ka jingkar ko ngidon kamban pen kala ngidon kamban pendemai ngimde ban sakut ha kum kiniki jinglong kaba pintolot yaka jingim chongki ver ngimde ban long ki ba kim jingmut ngimde ban long ki ba negative ha ka jimpe jongi ngimde ban long ki ba bishar pendram yakive ngimde ban long ki ba kendai yakive haba ujisu pad ukloi ban piam yaki haba ujisu pad ukloi ban terwa yaka jingai hangi hadu kat no sin ha ka jingim jongi ngi kendai dia ujisu kumne ngi kendai dia ka jingger ku ha ka jingim jongi ngi kendai dia ka jinga jong ujisu batre kam ha po jongi lemba kane ka jinglong jongi ka jingkwan ya lade ka jing ya ka jinglong ban kendai dia ki vai ne ka jinglong ka ba kim ha ka jingmo jim barakat ka ba kangla dia ki vai bon sin tongin karpadi ujisu ban karku yangi bangilong ki ba shania tilit tilan ya ubele om da ka bor bat ka sap la jam jisu bai it karku kardo yangi pensle yangi bangin dup la ban kendiu yeme man ka kalip mat bangin shania hame om ha ka bor la jam kumbale u David bangin nam kentait yeme kumbale eginong Nazareth pen ban ngilong gi jame bamelong u jong jongiru ha ka jingim jongi en yaro ya utrai Jesus Christ Jamla jinam amen. In plai ka jingate ngangate ha uplay upa badan bor baro unang ta ka bening bat ka kendo but how Jesus Christ ukun ba marwechung utrai jungi yau bala puna men sim Bakhuid yau bala kana ka Maria teisoti bala shale bein ka po Pontius Pilatus da sanar panayawu ulaya latepyawu ula hiasha kibaya haga Sngi ka Ba-lai la mipat na kibaya ula kiu shabening ushak shakamon uplay upa badan bor baro nangda unwan pat ben bishari kibayim pat kibaya ngangit hau min siem Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingyasilo kirikoid haga jimap ikipop haga jimi pat kadon daga jingim bam jikut amen. Lai spa prapulai. Tuyak milagi kmatku para
to ya duai ko himen ko para ba ka jingnya changa ba jampi kallang ka ba priang khon hau blai upa ba don bor ba ro to try deng jingnya di ti jong pi na ka berta ka jingaro ko ro ma kerteng ka jong u ka jimon to yangi ba ka balang ba khoi jong u ba ro ko wei to pen kuit e jing terwa jangi da ka jingker ko jame ko trai ngi karpat ba da ka jinga e jame me ai ba en pen kalang ngi da ka ding janga jingi jame da ka ba u John di berta Bakhuid ula job ya ka jim pen chitam ya ka met da u Chris u trai jangim amen utrai undon rain ka bat phim rengkat bat phiru to ken diu ya la ki donut ikitiu ki shau to ngi nai ngu ya utrai u blai jangim ka song ho bat ka dei dashisha kalong ka ba shang hok bat ka bade ka deiti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kenrat ko pa Bakhuid ko blai badon bor bat bam jikut namar ka snam jangu John de Britta ya kabala play ben pla ya ka kerteng jame ha ka ba pertu bud ya u Chris ka pen pau ya ki kamba pla jame da ki ba me pen jana ya ka bor jame ha ka jing to lord jangi bad me pen kalai ya ki ba to lord bor ben sakiya me lemba utrai jangi Jesus Chris bad na mar kata rengat bad ki bor janga bene ni ai mane ya me ha ga ne ka parte da ka ba pratashi junam shakaburam jame Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you play, keep on. Name my better take it down. Dagaburam Jame. Why, Osana Shadron? Why, Osana Glencoe? Why, Osana you play? ko para tongin trang eu men sim Bakhuid ben pen slay ngi such a scene bangin dup light lu na baru kita ki jinglong hapo jangi ya ka jinglong bakim jingmut bat ka jim bishni ki jim bitar ka jing tarais ni ka jing kwan ya lade but baru ka jing sni ba kanglad yangi ben piam ya jisu piang ya ki himmen ki para bat ben shania tilli tilan ai ba men sim Bakhuid ya lam lendi baru nam pen klang ding such a scene yangi iwei pa iwei dashisha melong Bakhuid ko try kata may jong ka jing kuid baron na markatang ikarpadya me to pen kuid pen gandang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pha ya umen sim jame kum ga umjer halo jangi bakin kalalang yangi kammet bagas nam jango try jangi o Jesus Christ haga por baladino yavu badala ka mons ngabha ula pidiyang ya ka jing shashitam ula shim ya upu bada ka ba ingu yame ula kidiya yavu badulai halage sendran u tushim bat bam na kane pi baro na mar kane kalong ka medjanga ya ka ba naiti naga benda jumpim Hekaju ke recomendala le abamula shimia ka kuri bada ka baingo biang yame ulaya ka halage sendran u tushim batodina ka nepi baro ne marka ne kalonga kuri janga snam janga janga jutam batimai bad bam jikut ya ka ben penmi naga benda ajambi ba naga benda ki babon
nagabinda ka jing maap yagi pop tole yakani ban kan mau iangam kos nam bakardor jongu Kristo pen koi yangi pen koi ka mensiam hadim pen koi pen kia yaki bapang gi bashitam bara yada yangi nau bamen ka jimaya jong ka jinget Kata sin bangi bam yuneuku Bani dina kare kakuri Iben braya jingyap jong biko trai Kata dumen wan namar kata ngi ke ba pen menda ya ga jingia bad ga jimmi pa jongu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da ai ngu ai dem namar mela nyu yangi ke ba bit ben yang hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas neverit ngi kar pa dia me ba ngi ke ba yo binda hakamet bad ga snam o kris ngin long ke bela penyat le kave da umen si em Bakhuid to kan mau ko tra ya ka balang jamme kabala priyang ha satala kaparte bata penjana yaka haka jingi renkat badu liya uppa Bakhuid jangi u bilbatu bishop jangi bad baur ki lingdo bad kiriniam takan mau lemro yeki himmen ki para shinrang bad kinde kibela yutia da ka wakrmen yaga jimmi pat bad ya baur ki bela klat no haka jingi sne jamme to pidyang yeki shaga jingshai ka kama jamme to isne yangi baur ngi karpadiame Barengkat bat kamaria te soti Bakhuid ka kami jongo bele. U Jasa Bakhuid kurim jaga. Ki apostol Bakhuid. U John di Brito Bakhuid. U Francis disease Bakhuid. But baru ki rikuid ki bela pensngabaya me pateng la pateng. Ngin long ki babit. Ben yo bindalem haga jingim bam chukut. But bangin ro but pindon burame me. Da ukun jamme u Jesus Christ. Davu lembadu badhavu kanlong hamayu blayupa badan bor haga jingelong kawai jungumen sem Bakhuid barro kaburom bad ke jingero junom la junom Amen ko himen ko paranto ngin duwai kum ba uji sulai kayangi ngi duwai na binda bar ga jinga ga jingar ko nginang ebeteng ben duwai na binda bar ki kinna badon hapateng exam inang duwai na binda baro ki ba pang ki ba shitam ki ba tia hospital ki ba ke ga sngi ka ki ba don ki jing dumo ha ka jing im jangki ba ka bohor jisu nam pau ha ki baro ko pa jangim Uba haneng kalong Bakhuid kasteng jume Kanwan ka hima jume kalong kawan jume hakin do kumba haneng Toayang imitaga jimbam jungi kabahala kasi Batoma bengi krenkan jungi Kumbangi unimap ikabelesi ungi Padwatelang bengi siya jimpan shoy Henry to polite ingi nakabasiniyo To polite yang ingi karpat ko try nagajing siniyo bara Haga jing spoon jamme Toay jing suk jing sign haga singi jungi Kanamba daga jing yarap ka jing isne jamme Ngilait bara bo nakapop Banginyo jing eda nagajing jinjar bara Kadbang idang ap kemilendi aga jingkermen Bakhuid but ka jingwan pa junganom penim jungi o Jesus Christ. Namar ka jume kalong kaima ka jume ka bor ka buram junam la junam. Kotrai Jesus Christ mayu bela ong haki apostol jame ka jingsuk ngayi happy ka jingsuk janga nga ai happy. Wat pe diki pop jangi Henry yaga jingay janga balang jame bad haga jingsbon jame toy haka yaga jingsuk bad ka jingyatale kawe katkum gamon jame mame ubaim bad ubasensha junom la junom Amen. ka jingsuk utrai kandon barabor renka bat pim Renka bat pi. dap da ka jingido Kristo ngin yaingu markelia Ko kunlam ko jamu play me haki no ki pop ka birthday to xiao se ne yangi ko kunlam ko
Hakami ukun lambro jungo bele. Hakami bakit naga pop junga pertai. Sukito ke bala kot shaga jingawai jungo kun lambrot. Bukan drat ngeblong wisong kok mamadrung po ayeng junga. Dais ong tayo tim kemasim junga sakiahi. One Hapoga Donor come and see him, Jungi Hakaniga communion, Bakhuid, but communion meant see him. Jisubay Kandia Baramigi Bano, Woodsin Hakaching him, Jungi, don't get Jinglam, but can die the me. Don't get bore, Bangi Shania Laka, Bor La Jung, Bangi Pen So see him, a bone see. Abangi Yard, Galindi La Jung, Abangi Vishal Pendran, Abangi La can die the Kiway, Abangi can die the Jinglam, play Hapo, Jungi Hakinga Sen Jungi, Abamedam Pasiao Hangi. Shim las ngap yeme jisubaye yaiti hame yagijing dolor gijing na jungi mano aba ngis krat yeme gidam sakot
Haga jimpa, kajing shitam, kajing jinja, namarmem shim lalaban leki kamberla, habang idangin died yame, Jesu may die boring, even slaying, even soyben giaying. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah, To nginia duway. Indang ila bam ye gijimbam bakinja benengo trai. Hagenegas ngiken mau ya with John de Brito Bakhuid. Ngikar padrit badaka bor jangenega sacrament. Ngilongi bakloi bendu yakie nagabinda jame. But ben bas kem yakata kaba menu kababha kabashisha bad ba itinna. Da ukris utrai jangim. Amen. Utrai undo an renka but pim. Blay badan bor baran karko yapi uppa. Baru kun baru men swim Bakhuid. Amen. Yadi suk ban penbana ka kubra babha jung utrai daga jingim ka jampim. Isongo yao play. Sanspa lai pusak. Basi bernai wanya jajan junga di junga tobat baptin yanga ben di junga kaskai kaporu karuna ya benga kor gerbalang tanah yo jingkla Kumbang lalang pamenikong unjuk mental berabor junam la junam amin. En je rood raadje, Jezus Christus. Junam la junam amin.